Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, shuh la shuh. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, shuh la shuh. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, shuh la shuh. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ringkan jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na bynta ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la um na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u leh bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baieit bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesar jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ïa ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngin bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we love you, we adore you, and we thank you. Thank you, Lord Jesus, for your loving presence with us, within us, and around us. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, we place before you, Lord, all our intentions, our personal intentions, intentions of all those who are joining us in this online service. We pray for our Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our bishop, Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our parish and all the forthcoming programs of our parish, the convention, inner healing retreat, healing services, and all other programs. We pray for our fathers who are here, Father Joby, Father Nicholas, and Father Roshan, the sisters, the co-workers, the helping staffs, and all those who are helping us in one way or other, and all those who are working in this campus. We pray for our parish and all its various programs, and all our parishioners. We pray for our school, students, teachers, parents of the children. Let our presence in the parish, in the Rotary Center, in the school, be a blessing to everyone. Through our very life, let many may come more closer to you. We pray for all those who are sick, especially all those whom we promised our prayers, suffering from cancer, kidney, heart and liver problems, HIV, AIDS, all kinds of contagious diseases, kinds of tumors. Jesus, you are the great physician and healer. Extend your mighty hand upon them and heal them from all kinds of their sicknesses. We pray for the childless couples. We pray for the jobless people. We pray for the couples who are at the point of divorce. We pray for the youth, those who are searching for their life partners. We pray for the youth, those who are addicted to drinks, drugs, sex, and all kinds of bad habits. We pray for the people, the innocent people who are in the jail. We pray for the people, those who are giving trouble to others, those who are killing each other, those who are destroying the lives of others. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals, especially the doctors who are doing abortion, and the girls, those who are going for that. We pray for the farmers, those who are struggling to sustain their family, support their family. Be at their side, Lord, in this time of difficulties and struggles. We pray for the people, those who are struggling because of the natural calamities, because of the heavy rain, those who have no shelter, those who have no food to eat. Jesus, give them the ways and means to sustain their life. We pray for the children, those who are wandering in the street, those who have no one to look after. We pray for the people whom we promised our prayers. We pray for the warring countries, Israel, Iran, Russia, Ukraine, and all other countries, those who are supporting and those who are destroying each other. We pray for the different terrorist groups all over the world. Jesus, have mercy on them. Change their hardened heart and give them a heart of flesh, so that they will always love each other, forgive each other, accept and understand each other. We pray for our country, India, all our leaders. We pray for all the northeastern states, especially our state Meghalaya. We place before you, Lord, all the leaders of our country. Free them, Lord, from all kinds of corruptions and malpractices. Give them, Lord, the grace to be generous, to support the poor people, so that there will be peace and harmony among all the tribes and all the people. We pray for all the departed members of our family, our congregation, our parish, and those who are no one to pray. We pray for the people, those who are searching for job. We pray for the persecuted Christians all over the world, especially, Lord, I pray for our people in Nigeria, Odisha, Damascus, and all other countries and states, those who are suffering because of their faith. Surrendering everyone at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us and upon all those who are attending us in this online service. Everybody, everyone, surrendering at your feet, asking your blessings upon everyone as we raise our heart and hands towards you as we pray together. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ha la long ha kaba mynnin, kum junom la ban ba da bor, junom la junom. Amen. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.